Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Adalbert nungrum nomi khmat na North Shillong constituency ula penslor bat ai ka jingmut syaki pulit penyat kali bagi de ban trei hok ya ka kam ka bagi trei omde ban le ran bat ki de ban sngo trai ha bagi trei ya ka kam ula ong ru balada ki pulit ki le ran bat kim sngo trai ya ka kam ban trei ka baha ban law no ya ki uniform ula penslor ru ya ki pulit penyat kali bagi de ban ken hit ya ki nong nya kali ba pher ki banyak klam akor kabadai tang kadaw jong iwe ne ar kapentut lut ya baro ki kali balet bawan ula kenturu ekononya kali baki de ban buram ki pudet penyat kali na kabenta ban suk kalet kawan jong ki pat ba Kawiru bakong sandu mangidar po ground zero ngi ponsin bakani kajing bamborom jong ki driver ngau be drivers di fla sutu drivers jong taksi ni jong ki private dari kambon sha di drivers jong taksi ki ba ponsin ki puni ka attitude persya ki home guard masuk sungai nam ki home guard ki di breu tong ini borom para breu namar ki home guard ki don na po ka hapo ka jaka ka bakidai ban trei na ka bantawan persuk ya ki ya kalit kawan ngin ken mau kata amdi bakilet yang tei na ka banta taman draw tulok ki bat ki home guard ani ki polis ki nom soye ya ki kertien ka banga keren ada pile ran ban trei la pindor ka jing slur pindor ka jing solong trai ban trei ka kam subah ban law no uniform nom soye ya kata ka bang ko am clarify ka long ba ada pile ran ada pindor ka jing solong trai ban trei ka kam jadi ta halo tai nong rim bangong ba ka ba ba law no uniform ndrei nga donang ni jaka kalau mangan ai kata ai man siap ai jing slur ya ki home guard bakin trei hok bakin peni yang taka showmanship ko jongki ya jing solong trai ka kam bakin don kapor bakin kin hiet ki driver fair ki bolong khap kapor ki ba nya de ki kali ki jongki ki ba pelong ka daw tanaka UAR lai ka pentut pat ya ki spa tadi ki mar ka daw hani kapor ngakwa ban kia ban kerpajur khamtam ngidon ka akor ka borom khamtam ki driver taksi baro bakin borom khamtam ki home guard ki don nak banta banyarap lam ta jongpi o banyarap ru nak banta kali kawan coba pun palang ini kintien ko makwa tapam